Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Menta kasni jong kakat ndu tarik unailar arajar arfsau samla phai bor palyar ringkat ka ying kasem kilawan ban penshai pet ba ring ba kilat pathai khubor ka jingja sha thombor ha ki pat bor min ha ka janmit khat sau turing. Karkum ka khubor blaya thu do samla phai bor palyar ba hado ban sapoi uput ban siat penting da kasuloi kade hadian bagi pat bor kilatur ban thombor ka yeng kasem jongki da ka ba berngem bersin ban penyap ban di snam bat kila lun mau ya ki yeng kila persang ru ban penpra ya ka jingkhang ba kenrung syapo ban ne kinu ki kam ba mensau kumba kila berngem. Ha ka jingkut lat ukpa jung samla phai bon na ka jingthia pang ulakhi na ka bathia ban pen bethei da ka suloi ban yadai ka yeng kasem na ka ni ka jingja ka bla shirkhai ka bla ab ya ka yeng kasem ka jongki tang hamar ba bathei ka suloi kini ki pat bor ki bla persang ban thombor kila kenran dino bar kumju ru ka jingshim khia jong ka bor police ka ba kila poi kloi ha ka ni ka jaka ban ai jing yadai ka ni ka longying kila lat na ka jingsha thombor uba phai bor palyar ulai thu bakadau baro kaba sapoi hadu une uput kade namar unong lum musur yo shamlawan dala die ban krong yo henrei ulapha de ki we ki breu ki bam shamla ithu kumta ki pat ba nong shung yo namar kim ithu yaki ta ki bawan ban lum musur kim shamla ai bat hangta kalami ka jingkulmar uba phai bor palyar kum acting ningdo bala thong da ka kur ban pet iki kam jong ka kur ula pentip no shiki bor jong ka anya ka ni ka jingkul mar henrei phause on the lawan phai na police station kumba shikan hon ki breu kila apthap yu ha shiteng nanti ka ba kila persang ban bat eka kali ka jong u henrei ula light pet no na ka ni ka jaka bar kini ki breu kila be bar thong yaki hadu ban na poi hayeng uba phai bor palyar ula kentu yo president HANM Southwest Khasil district ba umdei ban chukan tho khlam da tip ya ka nongrim ka yeng ka sem jong uba phai bor kamla ban priang ya ka jingkan tho jong president jong ka HANM Southwest Khasil district da ka ba ula kenno bala shusiat ya ki breu kumbasiat ya kimran henrei ka jingsiat ka jongki ka ritang ka jingsiat ban penting ki pat bor ban yada na ka jingsha thombor ya ka yeng ka sem ha ka ju kapor uba phai bor lo ong bo president jong ka seng HANM udai ban kran penshai ya ka yeng ka sem ka jongki lum kumta ka yeng ka sem jong uba phai bor kampriang ya ka jingpran lapla jong uni u president ka HANM Southwest Khasil district Waktu pau ke jing kulai api ki press ki bab pi le don rekat hangne kumjuru ikini ki baying ki henman khana ni kong ai ke jingu ke buram shu play nong punong thau bulu pen la yang a bangan wan bangan long kum ne kum bangan long mata wala ka jing sha tham ha ka jing sha nyon ha ka jing wan tu thma upat bhor haying re na mata ka jing sha ngawan pensai sapi ki pat ba baka jingja kau long kum ni haga por kumba arbaje kum tu mensngi kadai ka sngi yo dulun kadon ka jingya ka ja hayo baki ya lum musur kum tu moh ka jingja kau tu no sim wa ya ka yo wan tinga kum no sim sha ngahaban wan report seba polis ba u la shupa ya ki pat ba kum tu ban lum musur te kalawan ra jing kalawan ra jing bom ya sutu jing mud hapneng ki ba bat kinong lum namar ba ki ba kim itu mano bode to morda namar ta ki ba bat klem don ki ID ban pensha ba ki de kinong lum te na leng chung ngaku no sha na shu te be hapo ka an ya klem tur klar ya kata ka jing le jong ki te handrai haden kata la dep mi nang ne na police station ngia di syang ne dukan indang ya di syang ya le no saying te haga bang indang ya denti ban poi saying sakumba sang 2 kilometer kila don shikan hun ki breu mar persha ulum kula yang sun haga shnong demnar hasurok yang but sat ki kali hadin juga bos kata ka belero kalong i bakumba ya accident indang la pek ni yo iya ki breu ki bopat ki tiar ngilak mud banjeng ni mud ba kila ya accident gen mo hada ki ong dei kan ne ka kali bat ya ki
te ine henman ila itu ba ki deki rusniu ba ki deki bru bele persa ni tiang emang long ni judge speed ngaru judge speed daka jing tim sik ki keren ki ong ki tim mah ki kawang rengkat daki mau ki ya kali hen redon bak ba hakatu ngim lei ban ngila judge direct saying hapor bangi dang ya tu ngila inform show police in charge juga mau kurwan basar ki bru ki la ab yang lenti te kajing ap chungki kalau ki ban bat jubor beja kali jungi ringi lalat naga keti jungki ban menta ngila le saying te hakatu por ina kaliang jong u osiru uang ba ngila wan but na den tom lele te ndang ngila poi haying kumba arpo minit duna bunta kilawan biang kitu ki pat bhur sikan hon ya ka bangim tip kerteng bangim itu don ke bai nga itu armut laingut ngala inform ka FIR ling ba ka FIR ka PS jum makurwan te hakatu ko por naleng jungi ki bahing ya pek ken hadu kisuan kai pertarung tune ki wan sisa sayeng te hakatu ko por gumot ba ki breu ki mut pa kila dap jaka surok kila yat jaka surok kila ya pertang nguntur nginam setting bet ngin bom bet berjing pada yu te haswa ban poy ying kila ya kawang de ki mau ya ki yet la spat preo sodong ki ker ke ying hadu ki ne ki nar krer ba la am de simen ru o pan te gomut ba ki bom bet yong mi me kret ngin penyap lut bro sing ngin de snam bat khunlung bat ten men napang bet te hai po ying idon at khun reungut ngila khen lang kan te gomut ba ki khunlung bra shi banai ki don ki barang ar snam ki barang khat ki barang si snam stem tamo te ki barang ndru snam hapo shpo snam te bat mangi ki balaya he gamut sangun berumut ki bon ki khunlung te gamut hakata ka jingja gamut klai kumba ar minit kila bom ke ying ngisu kumba kan salat bai te kata jingkhang ila kurumar la ya yam bro shing dom pat jujiam no fast time kene ka ja jing im jong ni kum ka ying kasan te gamut hakata ka por ipa idang dat one tier hospital na civil hospital badla dap check up ha betani te la wan jing la di dawai te gamut ba ithia pang gen paru imla gen ban khi ha jing sha to ban namar ka jing bom ki preu namar ka jing bom upat bhor ja ka bangim itu ban se ba ipa yap sim da ka suloi ka ba ila shubu baro shikata ba kasuloi ru kala kem sarang namar ju siat jing siat shu te namar ba hakata ka por ngila ya keren mo ngala perta kan tambanga ya keren don kam mi sobar ngin penyab lot bag te ta por ngi phone osi on sar pe ki bru kila le kum ngin siat i nakaleng jo osi uklam ai kan ka yu ni ban self defense ngongi ipa ya ipa ba kamne tikine ki henman ru kila yam kila ya ut yong pa ya rap ngi kon ha kata por ipa i siem da ko suloi bat ila siat bat ha kata por bala siat ipa te kamut ba kita kipat bhor kila ya kan ria kan kila ya kulma kimnot la thai ka suloi dum tan gamut ba kila kan ria kata ka por ipara jonga yong wan la pinot henry ki menut shu kila kan ria te ka jingle jong kine ki breu nga patang ka wai ya ka an bakan simkia bakan jesu ha kilong ying khasi jongi bala da phia bisniru ya da ka an lada nga bakla komplain nga hangno ru ha ka an ke lada kikur jonga ki bakersan nga kimsem te banga bakla ngale ka ba hatam ndang ngale ka ba hatam phia le banga phimla ki an te phi one personal te umlong kene ngamaham yo baro ba ka jingle kumne kemot kawanra ka jing sneu ka imlang ka salang kawan tersong area ki minsim bokordor tinga ngakerpat ya kan bukan simkhe ya kan ga benta khna ba kinom jesu kum kine hadin ti kine gi brulei kila wan le kumne ba ka jing ai khublei ya baro ki ba lawan sulam ha ka jing jungi ya kikur kenthei bat sinrang ya ki pakhna ya ki kan
yaki misan yaki mina yaki breu jo ka an yaki breu jo ka sarkar kabangan mission tang yak kebaki tre nga ai ko ble uosi bolu yo be yak kakam kaba wanra jing suk jing san nga ai ko ble ru ya u video jongka makurwat bola ya be ban wan ban pet ya ka jing jia susi jumi ai ko ble ru ya i magistrate de banga klam tip kerten mai nila ya kran tu men bele sim khia ya kane ka kam ai ko ble ru yo u SP bolo wan ha bot ha tu ri ka step ha tu be jan met pa aku tu pasti baik mah ilawan bat ni ya kran kembet kana baru mesti baru SP ba kin pensyanya kayi kasan bajongi tengah aku beli ru UTC ba kila bu ya ki security bandang nak kayi jo nang poi hayeng namar bagi wan ayo tengah nang le traum ai bang senyang tu dia kata kapor hi la pun no itu para kadu jonga kan the bawan dekat lang bat kinanen perwan i pun ke iam yom to se esong ma brok hayeng namar ki perkila sentia dia ngina duk nani dan jan snog benar hajan luk lain sun kila sentia on sha se ho ken ki ada bon ki kali hang ni ki on hadu pra kan tadi ai ki ran ki kali kawai ke mini bos bat ki sumo ki kali de kum tu ti om shisha se om sha kan balai bidang kli yari no brok hayeng om ta om khot ni kom he ru namar ba i sa la jong ka yin thong khot no yari lang no shin chaka mo namar ba ki breu ti imat kin sabut be nadin dengan om kanya ya i om tengle kum no ya khang no kho be ka yin dadang don ki badon kam habaru na mi shu shong no kho ba yin brok khot yang artat ken ti pa pa di om ali kum ta om tip shu ken pa te om shu ki la om ban shong no kho ba yin nama ba ki la don ki breu wasen tiat te hat ha pon ngi la shong be kho hi tang shphang ki la on poi gini te sabaka long slip ka tu jaka surok mar kalong surok ndau chu ini parangai padu la res bahaganya kali la thum thamni ngi la kende mesti ngi la tingi kende namar ba ngi la suthu bakal long res bahag ta jing ya be haranti te la wan rung ji la po yang tu isangai kan san bitram kali ong shim kitir kita na kali ya ru no kha bayin hape ki wan budin ne em te ha kata kapor ship hang ki la wan be ki pai be ki namar bal adum sabat dum lo ok ndau taki ba be ki slide ki ganja mobile tu krik kia kran kia hala be na men ta tingin ting i pertama ni kita pa om me shaban me krat an kha jam me tingin ya pam ni di slam be bod mut ma nang pelat te ha kata kapor pat ni la yu la yam ti kun men kun ni ba rep namar ki lit sa ste be ni ki sa ki lit skol sto kila yam ni kila bu jing duai ni kenjar kila ya lam ki ban duai man ba tang ban pentengen mo man la yam lut ngale ngala yam ha te ko tu jamit te kat shubhangi ko tu ko ba kat san minit ko minit hi try kila wan poi shibun ba hamar ba ki poi ru em ki wan be kedam ni kejing khang ding ya kejing khang ni chup priau bun mut breu kila wan rekat ba da karis ba kila long ba kin mut be ban rum jubar sipo yeng te ka to ko por ni so ba kejing khang kala janat ayam tu ni ngamut ban lik ni si jrong ki awat wan sini si teres cha kan jang yeng namar yo ki kawang mau ngom la kan ria namar ban lek nunu so long at phi la mare kan jang sama namar kadon kajing kiu na yeng sha ka teres ru kadon hapo yeng tingi sungu yo hi ban kiu si si jrong tama ki sha hi kini ki men sang ki ong rum mi kho po mo pe di ki kun jong ni namar ki ayam te sabah ka ta ko poru la ni habala dum sabak ngim pada bam jang ni kre ban bam jano te bam jamit te kata ka por bam pada ngim yo bam shu lai shong no chichakai la yang tu ko por te ngim tip ika ega ban ja sabak namar ni la shu yang me tu ya kro gitu kun men ya yu namar ba don lat te da ku muis tang ban yang ba tu te kata ka por em ipa ong le kum no ke ong papa pe ka tu suloi ong pe no ka tu suloi ka dan te yeng blong ne emban set ong ti phun no ini i paranga i ong i phun ke ni sar long ne em bangin phaya da ka gon mo mar ka dam poi phi na du mo ko wating lai yang lut ti ong long phim long nai ong le kum no ke sar long shoot phi la jan lai ong lai yang lut ini kila mut ban ris bit ban jom tu madan ne jong yeng ban ong ban ya fai be madan mar sudan lat shu
syu ti pa ti isim maka sim lej sabah ta por em maka tu ka sulo jung ipai kimju penon kam kalau long sarang ni ban wat tu sit bandung tu bandung nama thei tin kong thei la bu kulim tung thei te ha ka ta por bat la sim lu narot tu narot dari dan tu kencangin la dong tu narot di tu kuliah ta por ti para ini kan para na hara tu kina sini ayo ni la weird pi ani kita ki mau kena kawang-kawang na kitu madan sya kencangin ti la syu ani la syu weird ha ka ta por isim no kan isim pada itu wikuli pada isa payar em sa kasap theno hak ta por hila so kisange no ne takaba kerdam ni baying nakaba kenjat eta jingkang sakandia hi te ho ila nama shana simple de te kum gini jingkang beskam shana simple ha nama judon kan ba jing tik mo ko sniu de la shana simple ha hi dia la jen lai ti prek la jen lai ti la lus la long la khai wai no ti hok la jen lai hi sakandia te kata por mar pa theno ta ka kon em ti kisange no char ta tu pen thei biang mar ke khalang tu teng oh teng ni ahla ni la pon polis la jen poi teng ni polis ro teng ka bana poi polis dia mela de bam do ngem teng me ya kun kret mi ong ki bang te kres ki ong me dak te jong kret me kret dia me rum bam do lang kat ni me ak tok me ak boss me ak tok me ak boss me ak try te pai ong in ba iklem ong i pa ini ti ong be saya keren shwa se wale kumne hang ta poli lang kinang jurte kinang kawang ki kawang de ki bilor bier si trung ki kawang ki rat de ki bilor bier ki kawang de ki white ong dan you white snap ko ong ki balarem ki kawang be si trung te hang ta por em ipati ile uno ipayar biang ki yarap ban ki hinmen ki yarap ban simpuli te ipayar biang kan te denim deru ong ipada deru dai yabru madep ong wat set penyam upayo ngi ngat hakes ong ipada yabru madep da sedil yang ngi baru siing ru madep ngat dengan payar be ong payar be kat ne ti banyak ru ki kon te ong yo ban ki kid ru dia ya ki jing don jing em haying mo yo ki kot ki sla ki emo kam tam ki kon ni badang red da yu iya ke snam ke emo yo kala num no yo dan dikta ti pa yang da ya pro da ka ta ka an ka set yang set lang bershing set yang haru nilai da ong tai siat da ken da ta por ni la ting mong ni la ting yo ya priu hong to la biang pa la biang tam ki la phet la biang ki klam phet ki phet ok kham pa ji da ka ta por shi phang na ka ta ka ba ki phet kham pa ji ku masih tengah tani si kental lunak tahi kata jingki reham ta te hang tu kopor lawan pondok kali pulis kan kapan no kasai dan kali pulit ta hang tu kopor te mu ibriu syuk la pet namar ha ka tu sinom jungi bakadang long lu ngakerpat ya kan bukan simke ya kan ga benta kena bakinom jesu kum gini hadin ti gini ibriu le kilawan le kum ni ke jingle jungki gamut ke jing transnam ke jing kiwan bom ke jing kimud ayu don ki khundung kin thai kimut banwat badbor kimut banwan tu kimut banwan lute kita ki kendon baka ke polis department nga kerpat bah kan tibha bakan pengat ki kendon ba pher kini ki breu kum kini ke jingle ngida berngam ngida penderan daka bajur namar ba kinoman jesu nga kerpat ro ki pajba la da fisem kum kino ki jingjia ki ba kum kene wanum ting la da pidon ching na arjing ya ka hok pada ke jingsia mi be samadan penpa be jing sia kenapa kini kijing dia pinom jesu lano ru te kajing sngau junga pat haka wei ka benta bakane kajing le jo kini ki breu ka long pemdei bakal be an ri ka la pen ken ru wada ka an tiga kerpat bakaan kan le khampa ya kata nasalia ka borjuan berngidam bot den ya kini ki jingle jo ki haddo berinjo ya ka justice kajing besar hak lahang ni lane ha haikut lane hamno ha ka human radu ya kane ngin sara be na benta ka hok kalau nging nom stem jungi na benta ka jat benreu na benta ka kur jungi pakum kini ki jingjia kim dei ban jesu te tang ka wei hang de por nga kentu nga maham gitu ki pat bhor ba phim dei ban le da kini kilenti pila don ye kilidar jong phi kita ki bayale persa wan keren mensingi penbe wan kilenti jong kan wan kino kilenti kita ki breu jong phi tu braswell utau spider utau josingwell tu ai biang perkat kita ki breu yalam khamat jong phi chelo phim control legi
wan dia pen ben wan ya keren boleh pi wan permit boleh pi wan new steng boleh pi wan tit ya kaying gasam pisat ko ya ka perthai te bu phaibor usian phaibor tang ya ka suloi nang ban hatu khmat por buwan usi buang ba pen ayu pet sekuli umdon ha ka suloi ngau em sar ngam nang ban pen nyamar ngam nang ban sian rei tang ko wei ngong ba ya kini ki pat ba ngaken tu ba wat long ne jinglom da philong kane ka pen som area phi ba ni nakalang jugi ngim don kano ka jing berngam ya pi rei ngim don kano ka pod ya pi tang ko wei ngong blai so bisar ka hok ka de ka jing sha de chua ba ka singi kan step ka la ka ba mur ngong ai tang kata ka message shapi ki tu ki pat ba wan dusman ka jing ya ka ying jungi wan nam len chu ban long kum de akane ka por nga kwa ru ban pen pau ye wei u nong ya lam sen phalang u ban na kane ka sawasi u sa shane stan mo korwat rai nganda tip ya ka resident ba paka jungu ban rai ka kerteng tu de lombok marwen gunta u de jong ka seng HANN ngam pen ram ya ka seng namar kaseng kan tiba yu jingle jongu bat ka jingle de jongu bat kita gi beri rei ba ka jing kren jongu ka media ba wat ya kisim ka an ka khang te kham ko dor ki mesim jong kisim ki meran le kham ko dor mesim beri habala wan bom ha jing gumta lawan tit lawan pen pra ka jing kasem na tengong ba ka an ka kham tip ba ka mesim beri ka kham ko dor te hapan ya da tilada une u dikhat une u ba ngapen iya phiang ne kum unong yalang basisa ulade ban wan yakran shwa hajin ulade ban yakran baro arlen yakran bat ki pulis yakran bat phi kinong thok bor khnang ban warak ka jing pensai ka bat tikna bakanam yalang bakla yok pat ba hendai ka jing le jungu kala yalang bakla yok pat ba ka basngap ki basngap ya ka kubor ka ba keren kalau along ba mo hi tu ba pensoi ya kane ga kam ki khot sang balang kim don benta sing sha ki kam kur kam jan aji sha ki sang balang ki don la ka jong ka prosedur banyak dakilenti to ka jingwan su senai ki khot sang balang ki poi ying junga ki wan su senai kata ni priang reban mi kumne ti kam ya nga se ba nga penrem jur kai kum unong yalam ye ki pat ba hai ngakar pat ni de ban long ki ba ai men sim ki ba pen i bangin ya long jai de ban ya pen khlut ti tang ka tahi ya ka jing kran nu ni ba nga subha bu ne ba un wan e kendu wan ya pen bet bangi kum ka jing kasam namar ba ka jing kran ju ngim pedang la da wan ko sho habu rengi ngi subu tang ka jing kerpa khnang ban ya pha khnang ban sutana ta ke ulang salam ya sai wan ha ka jing ya sutana berhakatu ke jing dia ngila ujor daki daga FIR hakatu hika met ba ki pulis ki wan ban inquiry ngila tho detail hang ya ke jing dia ya ki breu ke bangangatip ya ka bangim tip tingin sa endaki sakhi jungi gila sa khot sa ka kut ngin sa penpau ha ka ta kapor rei hakani ka bangala penpau ko muda penpau ba ka jing dia ba ka tu jing dia ba jang tu ka de ka jing wan thombor ki breu sai shapi ki padba ki ba yo sngew ya kane ba to sim ba kane ga jing persai ha kane ga por kalong ka ba kitu ki jing keno ba ngasiat ngam don benta bersiat yang ki la bu kha phaying amar kiting mo yo ba ki ta khti yang yo ba msang la don kha phaying hanre basiat kumba phila i hantu hangde ru la penpau ka pulis ru kala inquiry bhaya kata te ngila le kat kum ka lenti ban sif ya lade ban yada ya lade tengah try ka anyu kan pediang ya kata ka jing yada junga ya lade bat mafi ki pat baru lada don ka ne ka jing dia pide ban yada ya lade